Ka Department of Higher Education jang ka Ministry of Education ka Sorkar Pdeng ka Lathung da ka jing Tohkit ka bakentob ya arngut ki khot. Kata u Professor DP Singh ubadi Chairman Barim ka UGC kum u Chairman ka Committee badu Professor Dilip Chandranath u Vice Chancellor Barim ka Assam University. Kani ka committee kan Tohkit ya baro ki jing kano ki balami Nehu kum ka jing thung ya u Registrar, Deputy Registrar, ka jing bam sngap u VC ya ki samla puli bat ya ki nong hikai, ka jing hiar kerdan ka Nehu bat kiwe. Kani ka committee kan yo por khatsan singi ban Tohkit bat kan ai jing mat ru kumno ban penbha ya ka Nehu.